Isaya saupulai khat para adu ke bakat kendai. Aktin ga jong blai ka ong. Wat kan mau syu ye ke ki bamensua. Ye ke barem wat berkan. Hakmi ngan le ke batmai. Haka jingem ga jongi kum ki bangai. Hadin ka bangil akla ka bamot. Bat padiang yu Jisu kum nong penem. Kaktin ga jong blai ka ong yangi. Bangilong kita ke jing thau ke batmai. Bat baro kata ka jing long perthai ke barem. Kila du no na ka jing em ka jongi. Kum ki jing thau batmai. Ngim dai syu ban ken mau biang. Ya ka jing em barem. Kapala leit no kaktin ga jong blai ka ong. Wat tang ban perkhan. Ya ki bala leit no ru kambit syu engi kum ki bangai. Sam nambar ka besis pak lai. Kat ga bakat ar ka ong. Kat ba ka mi ngi. Ka jengai na ka sep ngi. Kat ta ublai. Ula pen jengai na ngi. Ya ka jing palan jongi. Ka mi ngi bar ka sep ngi. Kim jula ban ya kenduk lang. Kum taru utrai. Ula pen jengai na ngi. Ya ka jing em ka barem. Bakanam la syu ban ya kenduk lang. Bar kata ka jing em. Ka batmai. Ka pangila yok pediang ken. Na utrai. Filipi kalau nang balai, kadu ga bakat lai. U apostol Paul uang, ya kan ka wei ngale. Da ka bang klat no, ke basyadien. Da ka bakner no, ke basyakmat. Ka jingyai kan mau, bat ka jingyai perkat, ya ka jingem ka barem. Dan ka bala leit no, kan pensuki, ya ka jingem ka jongi. Bangin ya syakri ken, ya utrai. Ngidai ban bot ya kan nuksa u apostol Paul ban klat no ya ki bala leit no baro bat ban nam kan mau lane perkat syu ya ka bat bangin be seperang ban pen bha bat ban penjanai ya la ka jing im ka basyakmat da ka bor bat ka jing ka jong utrai u blayu man ker khui pi amen.